Kadakot Bible mentaka singkalong na ka gospel kat ba kumjong u Lukas kadonong ka ba katsan kadakot ka ba laipuar kakatin jong ublay ka ba ongkumne. Ti kalde ban yele kemen bat ban yele sngoba. Naba une upara jong me ubala long ubala yap. Ti ula impat bat ula long ubala jano ti la syempat yu. Kani kadakot ka long ka benta jong kataka parashish pang jong utau kon sarong auria. Ka jing ya tho khana ka ba u jisu ula ya tho ban pen i ya ka jing it bat ka jing map ka ba klemte jong ble u khon sarong auria uba la dawa ya ka taka pateng ka jong ula pen sarwa kai ya ka ha ka jim bam perkaju bat haba u shem ya ka jing haba u shem ya ka jing duk u shem ya ka jing janjar ha ka jim jong u phaidin shok paju ha ka taka jing do jing kermen ulet pai biang isya okupaju ukhamilian ti ba okupaju un sakentayo khamilian ti shu ba okupaju un pediangi ukumukhot Henry tangkum usyakri ubantre hakayeng kejo Henry ke ekabaja haka jaga jong kata ushem ya ke jing pediang sngau pha ka ba sngau tenat bat ka jing rkhe ka ba kamen ka jing ke khle jong pa ka pen i ya ka jing ia ka bamdon put jong uble ka ba pedang sngau pha yangi wat habang ila ja lenti katno ru ukpa jongi udang pedang yangi ka jing bang kwa jong u hanmen rangba ban lekmen ka pan pau ya ka jing long hok ila de kani teng ka khanglat ya ka ta ka jing map bat ka jing kemen mentangin pai ke ka ba ka ne ka khot ka don jingede bat ka jim jongi ka ba man lakaski ka banangkong ka jingkerman na ka benta ki balajano bon menta ki snau ba ki la ja ila jangai na oble na mar ka ka jing bakla ka ba ki la le ha ka jim jongi ki snau po ne ki snau le ran ka ne ka khot ka pen kan mau yang iba ki khti jong oble ki long ka ba pli bet na ka benta jong pi ki keloi ban pedang skop ha biang yapi ha ka jing ia bat ka jing i chu lada ni keloi ban pai sho ka benta ka baar ka jing rkhe ya ka jing pen ka im lang sa lang bon sin ka penlit jimut ha ka jing pen hitam na ka benta jong ki jing bakla ki bangile ha ka jim bon sin ki wat ya kita ki dau ki wat ya kita ki dong kumno ban pen hitam mengi lada ngile bakla tok kam jukloi ban map ing Henry ka keloi ban penjitom yangi Henry hagani ka parshi ka penksan ya kata ka jingruk hebat ka jing penkelandur ka long ka jing khot ban kemen habadan ban wan pai biang shauble bat omlele watla ka jing im ka bamun shwa jungki ka long kumno bunsen hagani ka juk ka bang imenta watla ngilong kita ki bru ki ba imrengkat baduble ni lejing eseng malagaski leningi long kita ki khon ki batipski Henry hakum kata kapor dan pat kila bande ki parlok jungi kila bande ki hinmen ki para ka jungi ki wan pai no ya ka jim jungi shauble bat haba ki pai ya ka jim jungi shauble ki yo ya kata ka jingiro hakum kata kapor dan no kata ka mensem jong ki ingkong leni ka mensem jong ka jing bishni namar kite ki yo ya ka attention kambon ban yangi ngala em katto katne hapo jong kane ka balang kum kanuksa ute per marsin wan menta ula yo ya ka nam uyo ya ka jingiro kat ba mangapar katne ngatristam omdan ba yo i ya kane ka jingle junga kane ponsen kau dan ha ka jim jingi kum kiblo ngan ong piko ki perlok ki be i ki junga wanam don kum kata ka jingsgo penban tongin long kum utau kupa oba pediang skumha ya kita kiban wan pai sha uble om kum utau hanmen uba dap kata mensem jong ke ingkong haba utau upara jong wan pai chi nangta kabenta kabala ka jing hikai shipang ka jingmap kumba une ukpa ulama yala ukhunju lakhot yangi bangin penyar ya kata ka jing ia bat ka jingmap ya kiwipat ka jing bitar jong uhemen rangba ka longkum ka jing penken mau ba om ailat ya ka jing sarong lani ka jing bishar ban pendum ya kata ka jing kemen nak benta ka jing im benta ka jing pen im jong kiwipat
Bunsen ladangi ladangi dap daga taka mensim jong ke bishni mensim jong ke jing angnut nang mta jong kiwe bagi wan paino kata ka wat ka no ya kata ka jing su ke jing kemen ke jongi ha ka jing me jongi nang ta ka benta ka pasau ka jing bot den ublei yangi kani ka jing it hokana ka penpau ba omdon mano ba la phet jangai kat no lani om ngele kat no kita ke jing palat ke bangile ublei udang ya pediang yangi langi ya lengba ya kita ke jing bentut perthe ne kita ke jing yele shimat ke jing e jing u ka wat ban pen pai biang yangi syau bonsen ngilap ya kene wat haying hasam jingiru ilong kumta ba haba don u henmen lani upara jingi kiwan pai no ya ke jim jingi chaka jim baba nipat ngidap ya kata mensim jong ka jing ingkong nagam ta jingi namar menta ki kimi ki pa ki e yo ki ai khambon ka attention ya u ban yanga nga lalet tips ngi kat ni nga imha kat hendre ngam yo e ru em na kupa lane na ime to kan mau ya kan ne phiba ka jing perkhat ka bakum kan ne ka longkom kata ka jing hanglat ya kata ka jing suk ya kata ka jing kman makan wan phai biang hayeng asam lane hapo jong ke imlang saran jungi barokowe perkhat phi ya ubru bala syakta lani ubru bakendu ya kata jing la ka long hageleng jong ka pisa ka tengka ka jing sngau lani ha ka jing long mensim le se kila le ya ki kam snyu pa kita ki kam snyu ka baki le menshwa ka no ya ki baki long marwe kata ka bainong jong kata ka pop ki hapan kit ya ka menta kumba omdon lat shu ya ki bakin pai kat shabaki le ki kendu stang ki jing Henry habaki pai shauble ki mat ya kata ka jing it ka bapen kela ka bapen pai biang ya kata ka jing kemen bat ka jing thmu jongki kane ka dei ka jing it hokana jong ta ukhon sarong auria ukhon ubala jengai bat ka dei ka jongiru habangila ja rangai nauble habangila jengai nauble uble udang ap sa yangi da ka jing sebun lani da kata ka jing pediang ya kata ka jing wan pai jongi kalong kum kata ka jing pen kan mau ba ka dor jongi kam syong ha ke jing bom la jongi Henry ha ka jing ich ka bom sangai ka jong namar kata ko ki perlok ki bi ki jonga ladang pi jingai kat no la fi pop kat no la fi ngop kat no ha ka jing pi ublei udang yi penyar ya ki ti ju nak benta pan pedang ngompai pi to wan pa no mentahi shaublei ublei udang ap yapi to play ungkur khu ya kane ke jumpuli bat ya ne jing skap jong phi ya ka tin chung ha kane ka step jong ngasni tongin wan hakmat jong play da ka bangin duwai tongin duwai play uba upa ji uba habne ni aingo yame nak manta jong ka jing it bom jukut ka jome ka ba wat yangi wat habangila jano try ni pla ba kitan kita ki por ba ni phaino jangai na me Daka be ya kita ki rong pong jong kani ka perthe bat ha ka bakhandu ki no yangi thli kumni kumangilong try mentagas ni wan phai biang shame kum udau khon sorong auria wan phai biang shalau jong ukpa jo to pen kup yangi da kata ka khti ka be ich ka jomme bat pen phai biang ya kata ka jingkemen ka ba ni don hame hika yang itrai bandrukhi ya kata jingpen im ya kiwipat da ka babret no ya kata jing bishar bat pediang ya ka jing ia ke jome naga benta jong gitu ki bas ngau bakila ja no ha ka jing jing kibat ki im ya kata jing im ka bombit dor shu to ai bakin yo ngau ya kata jing hot jome trai mentaga sngi bakin shem ya kata jing kemen ya jong kata jing shem ke jome tongin im da ka jing ngau schem ba ka jing it jome kalong kham khrao ban ya kata jing bom la jong in bar ni pan ni ngo ni dem yakini ki iki baro haka kerteng ka baklan bor bat ka badan bor tam jong trai bat nong penim jungi Jesus Christ amen